Kalong ka basung khia ba kilanot kiblama ya jing sha penjot ki yeng kisam na ka jingwan lenshop ki bol maryang nadu usnam arjar khat khandai ha ka shnong mau ko jam kimpat yo cherap satya na ka office penus la blok hadu menta ki long kemi kiblama ki jing sha penjot ki yeng jung ki ha ka eryong house nam arja khat khandai ba kunthuk i kong bari kemen tensong bat ka kong mon lang khong wir ha ka jing kersian ka HYC reward mengi sargel kilapan sngo bal supha eki na blok sabang ban le update ki passbook jung ki henry klam dai ru em sebelok cengcang laki sabang nabang ong le sebelok na blok le sabang te su yaya kumta cengcang lahir cengcang laki ta na blok ong beri na le sabang le update la poi ta da poi habang ong beri na khele sebelok le kelibaha da hadin kin tharai ke jing wan canga sata sa bang la don da kipho kosin la soleran baro ta minajar bang janga la isin kin ong na ba ikong an le da kan ke statement balai ba ke pisa baro long bla tete habang telade ben poi kin ta ka pisa pat pi te long bile ba kampoi kunta hora na da kan ke statement le ai pet ta sebelum da le ta sebelum da ipet ya kata ka statement ki su pet kumti ong ke kong dadak hadin sitayo ila le ba mai la pen pen lepet nak sabang lagi tharai la yo hi lepet kum taru kham yo men kane kin benai be kharwe la wan pendu no ya ba preston setai sia yengi yi ba kalian cenga di kompak atmo de kini de nong á de yi kendu de lệnh ti ong lệnh sebelok ta la hadin kum la sia sni ru la lệnh sebelok le sebelok si ong ai number phone kong dan nolak phone hi mai man kata ru phone hi re ta te yi kata ka yeng ka set mo ting du ba khrau te ka khu set ki te ru yo su re wat u lengka ka tin ka yu long barong kata kal air sa yeng bri ru ta lengka le la poi hadu ha jing thi bri ru tang ba su lach te ka man sa pli ne no ta lengka mar si teng ha tnom yeng ta kin sudan pok hi balai na kata kecing mansa beri tai la dan cing sneu hi kum yi trayeng ru la ya dolut it hinge rumban kacing ya rapat in yo ire ana mili te yo i katin laiban yo i katin laiban yo ikin ka kisah sebahaja ta kin yakot isnong tha man dolem kata kaying ya simendo ikin kum ta hi kaying kasem ta kin ong batang hadin lai banai telong ayo kan ke pisah thi si mendo kumta malumala tang manre taman sa hadin lai banai ru menta la si lai snem duna kan ka ying ru si khat nyu tarik banai basau menta u snem la dak si lai snem thi usamla edman khongai president ulong bakila yo ka wok order na du snam araja khat khandai pan yo jingram pala soiru do ba preston ameli kathai henry manta la sulap mit na ka bali update passbook hadu ba kinong trei ka bang kila isne yiki ulong badang sen ha ka office penus la blok la wen kerteng yiki brio ki badi banyo scheme sai namar ka jing sngo party ka seng kalabu por khasan singi ka office penus la blok ban pen biang yiki te ki arngot kilanot ki ba sakta na du snam arja khat khandai ka jing ujor singi ka seng habide bat kene ka work order ka bamaki ki yo na ka blok nang thina po video si ana di blok penusla ka balasan hi da new block development officer jong ka penusla si na di blok ba pi khongla haringkat bat MLA jongi badan buram ba prestud dan song ulasan lang hangni bat kawai ka ba ngikwa ban mi syakmat kum ka seng ban penpau ya kene ka jing ngausi ka jongi hawidei bat kene ka jing slam jong kene ka work order ka ba na kaliang jong ni kitra yeng ita ikong bari kemen tensong dei badai na ka snong mau ka jam haus nem arja ka kandai ka yeng ka jong i ka syarat hakal air ka bomot ba ka jing julot jong ka yeng jong i kalong bapalat hadu kata-kata de na kaliang jong kene ka yeng ka sam ngilaya thir jingmot ha tu snam arja ka kandai tenengi la pha sha blok te hadin ka blok kalawan jurip kalawan ban pet ya ka jinglong jingban jong ka yang kasam haus nam arja ka kandai tenagaliang ka blok kala shim ya ka lat jingerap lane ka kerteng ke jongki ban pha sha blok ban ai ka jingerap namar ki ladu ya ka yang kasam
kabamaki kishong kisa baro shikatu bat ka basolingo hadin ba arja ka kendai menta ladai arja arfu armo te ngathrai ka nosnam lalai laisnam arsnam kalayat te kalong ka jing leran ya ka sarkar khamtame ya ka office jongu video siana di blog penusla hapo ka jing san jongu ba perston den song te ka basusi kalong ro hadin ba mai la let sapo office jongu siana di blog penusla kalong ba nakaleng ka blog ro kamshem la shimkhia bat kamshem la shim kanu ka ngila banong kanu ka jing responsibility nagabenta jongki khamtame nakan ka yeng jongki lanot te ka basusi syuru ba hadin ba nakaliang ka blog isyom banlay update ya kanika ya ka passbook ka jongki hakabang namar ba ka akaw jongki kaladon kat ba nakaliang cuy ni kitrai arngut jong ni kong iba iwei dei imon lang khongwir bat iwei pat dei ba recommend dan song ba plik lay update man katayo lani manu benai hadu ba nakaliang jong dong tre hapo bang kila asung senai yakini namar ba kapisa kamshem la poi hak akau hadin ba video la ong kile update ya ka passbook ke jongpi syaka syaka pus ka passbook akau ke jongpi kenang ba pin yo ya kapisa teka ba susi kalong ba hadin ba kini ki longyeng ki ya kendu ya kani ke jinge kila lek banong kumno ban update kamshem la yo i lam shem yo ta kapisa ka ba nakaliang jong ikong barimon tensong kadai tang silak siaja kendai spa kaba inyo na blog hakaba nakaliang jong ka office jong video ro kala asan ban nakaliang MLA jong ir la asan te kalong ba kani ke jingle jong ki kaba ongno kaba kamlong kaba ai kani ka jing yarap yakini ki longyeng ki bai shikendu jinge te ka wei pada kayeng jong imon lang khongwir kani lai kadai tangsan hajar arspa tingka bapli la lai labun sin te ka tang ka bai lai ru kelabun ke jinglut ban ya ka bayo ya ka skim te ka ni ka panpau ba ka office jong video hang tia popun sla ka pau ba kalong ka office ka ba jersey ba dang hakini ki khendian artayo nagaliang ka seng ngilalap ba kidon kilongyeng na ka PMAY scheme ki ba weng how video te mentang ngilap biang ba kani ka blog imat nagaliang ka sengin simkhia ban budin biang namar ba ngiyo iba hang tia popun sla ka jongi teng kalalong party karukom yarap kibriu teng kalalong no habayedon hakaju ka kenhon ki kloy banirap ndrei yakini ki bomdon haka kenhon lani haka party kibu sajingai bat lese ki kelan ki penslan wat haka por ba lese kila bandu ladang ngimi syakmat tedi ne ngandau ngiwan syakmat ban penpau yakani namar ba la bunsin ni lali mi syapa blok kamsem ladon kanu ka responsibility kamsem ladon kanu ka jingkit klik bana kalian doki ki syong baik kile update ya ka passbook tena kalian ki kasang ngi penram ya kani ke jingle jong video ngi penram ru ya udong ngi khmat ki jongi namar ba teng pet khia lani sim khia ya ka jing don kam jong ka blok ke jongi hang ti apa pen usla ke jongi namar ba lada unom ngi khmat jongi sim khia da kamot ki officer le ki babon ki ban sim kabu ya ka hok ki jong ki ki briu ki jongi ki ba ya kendu ya kum ki ki jing dia lani ki jing haki thluyeng ki jongi te kumbalo menta ikong lem kayeng ka ba mai isyarat hakal te menta isa no sya kajaka ka ba khamchengai namar ba imdon ka pisa ban sinai kayeng ila syu serdep kat bala namar ba ikong idon khendai ngut ki khon te kalong ka jing nakaliang jungi ka sengilai wani kendo i haye te kalong i ka ba isang sot pan pe ya kani kalong yeng namar ba ka ba mai yo jing ikwa ba ila yo ka jing rap silak si haja kendai spa nrei hadu menta nakaliang ka blok kamsem la ai ya kani ka pisah ka bala sanction nam ta jogi